jing puli na kitab u Isaiah kalenong abasan pupra kadkhat kabkandai do bakhatsa nada piweng non na pedeng jong pi ya ka jing ban beng ya ka jing kedukti bat ka jing telasang lada pi ai pahu kabam ka de u batngan bat pi pen kadang ye u basyam lanot dia ka jing sha jong pi kan sa phalang ha ka jing dom bat ka jing yong yet jong pi kan sa kalakum ka pedeng sngi badutrai ni alam me pi barabor bad un pen hon ye gajing ang no jong pi de ki babha bad un pen khlani gi shieng jong pi bad pen salong kum ka kper bala ai kum ka poliu ka bom jurngat ki bad ya gajing jot jong pi ki banadu men barim en satei biang pen satei halor ki nong rem ki bala bun pateng en sakhot ye pi unong maramot ia ka kenro batua unong pen bahai kilenti sengkin ba en shong en sa lada pikir na ka pen kenya ka sabat bad na ka batrei ka kta ha ka sngi bakho jonga bad phinyoi ka sabat ka jingkemen bad ya ka sngi bakho jong utrai ki badan buram lada phi buram ye ka da ka bale la ka mon ni wat ya la ka jingmentoi ni da ka bakran lorni te pen sayo ka jingkemen hau trai bat ngan kan teu buram me phi haki clear jong ka parthai ngan sa ye phi da kanong pateng jacob ukpa jong phi naba ka sentur jong utrai kalakren ka khtien jong utrai ka samba prap hun riu tu hikaya nga atrai ya kalenti jong me bangan dub ya ha ka jing shisha jong me tapen sya lagi skor ko try betul jubab yenga nabang along ubadok bat ubakerdu tori kamen sim jonga nabang along ubabat jutang topen emu syakri ubashania ami ko blai jonga to hikaya nga atrai ya kalenti jongme bangan dub ya ha ka jing shisha jongme to isin ay nga atrai nabang ka ang syami baro shisni topen kemen ya kamen sim syakri jongme nabang akan tiu yala kamen sim syami kutrai to hikaya nga atrai kalenti jongmi mangandub ya ha ka jing shisha jongmi kutrai melong babaha bad ubamap badab jingis nei baro ki bakhot karpat yami to ngap kutrai ya ka jing duai jonga to sha skor ya ka sur ka jing karpat red jonga to hikaya nga atrai ya kalenti jongmi mangandub ya ha ka jing shisha jongmi kajing pulina gospel bakhut kat kum Lukas kalenong kabasan kadkhot ka baar punyeu hadu balai puar ujisu liu I ya wei unong lum khajna ubakarteng ulebi baushong ha ka ying ap khajna bad ulaong ha u tabot yanga tiu lai no lut ya ki baro bad ulayeng joj bad ubot ya u bad ulebi ulap pelong ka jing khawai bakrau hayeng jong una ka banchao jisu paladon shibun kinong lum khajana bat ki wei de ki breu ki bai shong bam rengkat bat ki te ki pharisi bat ki stat an jong ki kela khnyum persha ki sunran jong u ki ong balai phia bam ya di bat kinong lum khajana bat ki nong pom jisu la jubab ki to ki bakoj bakhya kimdon kam yo nong pan khya henry tang ki bapang keng ngam syam lawan ban khot iki bahok henry iki bapop sya ka jingkala ka bamud ka gospel jong utrai